Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Hari ini akhirnya kamu depan. Hari ini hasil orang dia. Hakajan mi jong hanyau terik uyayong hakapor san shiteng AA ketenum jong ke restoran kabadan hayau maulong kala kem ding kensan. Kini ke restoran kabala tip kerteng kum ka welcome restoran kadai kabalong try da ka tenzing lama. Hakani ka jingja kamshem ladan setia ka jingjulor kabajur like no tang na ka jingthia ka almari berkatu ka ni ki jan jong kinong tray. Marsin yo i ya kani ka jingja ka try dukan kala be no ya barok ki briu ki bedangdon hapok ka restoran. Masin yo jingtip ya kani ki kali pelip ding kila poi wood sha kani ka jaka bat hakapon rish teng AA lalaban pelip lut ya kading.